Mentah kesengi kat saut trik lebar hajar arpeun rew ka MPSS Security Agency Training Center Thadmuthlong si Pramer West Jante Hills Meghalaya kala yo men pendan buram ya ka closing ceremony jong ka batch ka ba khatwe jong ko unarmed security guard ha ka por khatwe bejamin stamp ya ka jinga lang lapan ya da ka kong yo benta talang boy ibala ai ru ya ki kentin pediang buram ya baro ki basha khot ngabha sha ka ne ki jinga lang ban pen kut ya ka batch ka ba khatwe jong ka unarmed security guard shwa ban stang ya ka program la yo ya ki jing dwai bakar pang bala dwai da itamen basan blessing sumer la yo ban pendang sentiu ya okong san ya ki sumbot kong san bat ya baro ki riu rang ba ki basha khot singa bhasha ka ne ka program la yo ban pet her ya ka lama bat la ot ru ya ribon kum kadak balas dang no ka ne ka program ya ki ne ki khon samla ki bala pas bhaya ka ne ka training la pen bam smai da uswa pendap lang muksor u balong ru managing director jong ka ne ka training center Uma singa balang dahar ubalong ru Deputy Chief Minister ka Sarkar Meghalaya habakren ku mukong san ha kan ni kasngi ulaya ro bad ai mesim ya ki nong penyai jong kan ni ka training center bakin nang yai tresh tam bad ban nang yai chaprang ha ki kam ba ai ka jing hikai ka ba paka ya ki khun samla ki bawan training ha kan ni ka training center Shushu ula ben rap ro da ka ba ong kum unang mi khamat jong ki pai ba unwat ya ki lat ki lanti ban ya rap ya kan ni ka training center pat ban wat ru ki lat ki lanti kum no ban ai kam ai jam ya ki khun samla ki bala depas ya ka security training ki we pat ki bakren ha kan ni sngi ki kan thop ya ka madam Emilia CH Momin ka balong ro ka assistant commissioner West Jante Hills u in charge ka primary traffic cell West Jante Hills sarani bat ki we pat ki riu rang ba ki basha khot singa bhasha ka ne ka program ha ka ne ka sngi ban pen phu pen phing ya ka ne ka sngi la yo ya ki jing shat pdiang boram ya baro ki nang sha khot singa bha da ki vo jong ka shnang Thadmuthlong si Pramer la yo ru ya ki jing shat pen berngya kum ki jing shat drill funny dance na ki khon samla ki bawan training ha ka ne ka training center la sam ya ki sir not sha ki khon samla ki bala pas bha bala ai ro ka khus nam ba pher sha ki nong job ha ka ne ka training ya ki kantin khublei ya ki nong wan lak renda isamla sambor string ibelong ro u office assistant jong ka ne ka training center hashwa ban pen kut ya ka ne ka program la yo ya ka jing dwai bakar pang na iba ke shla mo bakhon bat la pen kut ya ka ne ka sngi da ka wi sarjan